Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka office jong superintendent of police jang East Giant Hills district kalakan tu yaki riu paidbah bakin kiar na kabajuba yaki phone ne message ba yo pediang na ki number ki badai na bar jong kari ula pentip baki babon ki account Facebook Instagram WhatsApp ki le iki kam persyaan kum ka kam thok hakal yang ka pisa tengka na lor ki ki kam thok kam syukor USP ula Pynbna ro ya kawei ka Facebook account profile kabale ikum ki ni ki kam but phone ni ki briew do number plus ar lai sao khandai not lai khandai lai nyo ar wei khandai lada dan kino ki bangat haki kam thok leng ba ke internet ne cyber crime kila ban pentip da ka phone hau new number khat khandai lai pho hakawei pat ka jingjia la pentip bo wei briew ubasa shipor ha East Giant Hills ula ujor baha u December arja phosau ladan wei briew ubakam yaladi kum uba try kam hapo ka HDFC bank ubalapan bor ya u ban yale credit card hadin bayo ya kani ka credit card uni briew ula phone biang ya u da ka bakli shapangkin number bat kiwei di jong kani ka card da ka baong ban activate hakaba ula ya thulut ya ka haka ap sautri menai ba ar jar phosan la shem baladan ba penlut hado shilak san pho prajar nyapo sau tengka da ka ba pendan kam da kani ka credit card na kaliang OSP ro ula shim kya halor kani ka kam pat mar hi labo yaki jing Pynbna ka Facebook account jong East Giant Hills Police kanang baki paidbah kin like na kino ki jing sha pengop haki kam thok kam syukor